Na kabanta ban kentiwi ki samla kajing lekai football kamaus nga wir sport and cultural club hakasingi sajan kalastang ya ka under 15 football tournament kabalapan long hamadan MAKREIᱧ kabadan hakate hi kashnong hakate kalempung ya lekai ki don arpau tali ki kenhun ki balawan ban ya shimenta bakan thop na do ka eastern west but southwest khase hills district ya kate ka tamasa football la PLIE da usamla BANSAIᱧ LYNGDOH NONGlAIT ubade president jong kamau kawa sport club Hagas ngi bala PLIE ki kenhun ki bala lekai ki long ka Mawphor per FC persya ya ka nongriat FC bat hakate ka jingi lekai ka Mawphor per FC kala job da shikol ya ka nongriat FC Mawphor ki ong ba kini ki kam pasti sa ong kampoi sa reem kini borok kita kejing sedang bat kamtam da PJP dan bakla pi ong kini under 15 mo ti ko ni ko por ka ba kadang piang pelak bat sedang namar Mawphor hi kalong ba ka kami lekai ka penlaj angi na shibrul ki kam sniu mentahan da hamal lagi jaka nayalen pat ak tanjong yu ba boy bangi bersang balek kiwi kam ban pentok bria la jong ban pentrot ya kama jongi kam tame habade bat ka physical lani ka jilong renian ila stang ha menta ban kam penok isni ha ka mobile lagi ti jila kai bonjat PUBG ke kai bangi sa yo isa slow tele so tanat na so ban ai jiro ya kinong seng ya kani kini jat kam lesi ni badet ni baharu rei kadi ka wei ka jingkut kui tanga ha barok kitang